kenyam pertai ki babon lajan baro ki long ki bersenghi dau breu kenyam kasi nyam tre ki affair bak labak na ki kumbang ngila keren sakman kumbang ngila keren sakman kenyam ka balai hi dau brei ka bakharan ka yang seperti ka long ru ka tynrai jong ka beneng jong ka thendo menta ka pertai ka sakilot ya ka jingwan hiar unyo tre unyo skom lengba uso beneng om dan reustat pertai ban tunjuk bor kat ki jong blai ka jing hiar ya kiu na beneng sa khendo na khendo sa beneng hang ki por ka de ka mayan blai om dan scientist om dan reustat ki bala ban pro bor ki jing tho dari pipule ndol wen u betho badong bangi wan no nyo trep nyo som lai tang da ki bri seng ki jongi ki wei ki reustat ki bri research ka jai bin riu ki ong ngi wan na ki wei pa ki jai bin riu kata kalong ka babakla namal ngi wan baik kombala keren urang bas kemat ba ngi wan seni seperti ngi wan rekat bat kaniam la komba lai hadas nem mencua ini ki jiu ki la tho ya ka kot nyam ka jomki ini ki nyam judazim ki la tho ande ngim don kot nyam don sra ban tho ya ka nyam ko kom jongi ande hado menta belai ki rangba ki temen ki san ki ai ka duai ki pirat ki ai ka kenya ka kriam ki ai ka ka jing ya ka ding sat ka ding theng belai ka bor belai wai ha pi ladangi long kiba sene tuli telah ho blai ni yeng ha ka hok blai ai ka bor ande da ni don ha ka mek ka phat ka ni da ni don da ki kam sneu ni don ka sing pakhat ka ba ka bom ne lan nanti ka de ha ka nanti ka badai blai unum ai ka bor da le ru ha ba pi lek ki nong pinya pek bai ki nong pinya kumnu ki nong pinya ki da mau don we pro jonga buji thu ina kita kintin bala khat nang ni thai buji don bang le ru seng buji don ba lung so pe beneng buju ong ye gini kintin bala dingin dei ki ba khoi la dingin ngabat ka peleng ban ha ka ding sat ding khain pro kanom per iya ka daw kanom wan ra dingin long ki ba khoi si kintin pen kato kalong ka hukum jong blai nak ta ko udau bleu pun ini haki tak kisin bleu ya jan hadok kata bani te ngasngo bangi ki badan hang ni hakane ka lempung hang ni seng ko snem ni ba song sarong ba barok pengidan hakanya tynrai barok pengidan hakanya tynrai andai ka don hi ka jengma kene ka challenge ni ba adong ba wat haka susah ka kadaro kembali keren tu berang ba kamdan ka jing sarhok balik kamdan ka jing sarhok menta ndon bi thu ya ka seng ka si sen rai ndon bi thu ya ka nyem ka jongi menta ka sarkar India ko ong ban ai ya kata ka minority sino ka hok kadan pe ya ka sensus menta ka khana sumari ki ong ba ka nyem ka si nyem tri jongi ki dom takhat wai persen aspas nem mencua ni don sispa Andai tang hapo arthos aspas nem ni don menta setang khat wait persen kijai den review hani ni ka hajar nem kila pra ka sapret andai khandai persen na ka sispa ki jiu gulek badan hakanya tynrai balai ni hiar hadok kane mal bingim si saya ka jai ben riu ngom bingin je ka jai ben riu bu dekan Niam hakmat mal ngi bu sedih ni ka Niam dekan Niam kena bu hakmat dengan orang hang niru ba ka ni ka lob jihad ru ka ta hadok kata ya ka Niam tri na ti jongi ndang le kata kentin ka lob jihad na kata ka damu ang ka somkha somman ru ilan kaman perkhat ba Niman ngiwan lang neman penroy ya kan nyam kasi nyam tri lading ngi bakla ka somkha somman nyinsa khate na kata ka damu ang balade ka pol montaru bangim dai tang ban ya kren gumni dan kamban mi hakmat jaga perthai ban peni balai ngi dan takawai persen ka sarkar kami thoi ngi kita minority kami thoi ngi bigi dai minority
kini kibai kilo kibab arliang kibab armaloy kisiu du trail rumuki kimai naurti rumuki chano nyalam yangi tengah kuat bagi lamba jongi ki long keme ki somla bengine perkhat nia ya kene kam nakapor sakapor ni di keren hendai ngimpoi senuru wa mentagi dan kamban penyek lo ya kadau leng bagi nong sat nong kain kita met kesan ki jongi balai ngilong kumni ngidon kam la kundu ban yo ya kene kam minority ki jongi dang hakini ki sni ngamla khem ban phui phi padon we prolog janga wong bigi wan da hilang tai ban warwat kita ki minority ban warwat ki minority hakane ka jai bende jongi ndai hakata ke seminar kiwan bigi san spa respa ngut isong ndon weru ramba seng jongi upadan hakata ka jakap hadu tau Sherman jong kata ke minority komjon ulas sayong ngai nak kata awam bangam kuat bagi tu beniak so ia kata tang kata kum tangan itu ibi andai kana dei kapor bangen ni gendok kerki banyak perkhat nam ta kata riba kajai bendri jongi